Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit kane ka YouTube channel. Te mynta sngi don ne hapoh Nongpoh. Ri Bhoi District. Ngi don kawei ka tour mo, kaba ngi mynleit, mynta ngi shi taïew ngin jah te. Ngin leit shaei? Surprise. Te. Peit la ïong lut mynta ba la shit. I bi te i leh. Te peit pynkut ïa kane ka video. Wat phin sa tip shaei ba ngi leit ma ngi. Sha ka jaka aïu. Dei, te peit pynkut ïa kane ka video mo paralok. Sngewbha ban ïa peit lut ki videos mo khnang ba phin tip shaei ngi leit, ba phin ïohi ki culture. Culture mo, ym dei culture, culture, culture. Ki culture bapher bapher mo paralok. Te chal ïa noh. Te paralok mynta ngi la hiar ne hapoh Udalgiri, ngin peit kai ka ïew ne mo. Ka rem ne ka tat, ngi ong ba ngin peit jaiñ, ngin peit jaket, namar ba sha ka jaka kaba ngi mut leit ka khriat bha, ym dei hapoh Bhutan ba ka khriat. Kiwei kiwei ki jaka ki khriat, ka khriat bha mo, ym dei ki khriat, ka khriat bha te ngin peit jaket nangne kawei da dep na to ngin sa leit sha ka destination ba ngi kwah ban leit. Ïoh tharai ne, iba long dukan heh kane ne. Oh ne, tang ba ini pei bha dei. This one how much? Same. Kano 50? Ka kham bha pat kane. Ni em i kong ïa dait dor beit. Oh, showroom ruh, i leit showroom ba buh price tag i pan dor. 400 हो गया। नहीं, 450। 450, ये 200 और ये 250 ना। Te mynta ite i Bah Syiem i la ïoh ïa ka patlun. Kam dei mo paralok kane kaba bat ma i, ka dei kane ba phong. Phai shane. La phong noh, ma sngewthied phong noh. Ha? Ma sngewthied te la phong noh, namar ba phong tang jrong te shit palat, shi lut. A ji em. Oh, mynta te so la rung eh la. La comfortable. Oh. Te leh kumne kata ka jacket mo ngin thied na bei sha jaka dait thah dei. Oh. Dep shitu ngin ïa peit mo. Dait thah haduh kano dang ngi la adjust ngi don em kawei kawei. Ïoh dang dait thah bha Shillong. Oh, ïa kata ruh ki pyntieng ki briew dei na shane. To ïa ngin ïa leit noh. Ïa noh. Te paralok tang la dang ne pon makan sha. Ngi kham ïoh dih sha ma. Baroh i dap kan. Ki pan wei bi. Pan. Pan. Ati sha kham shini bai. Sha kham shini. Bad singara. Bad, ai, sorry, bad rasgulla bread. Bad rasgulla bread, bread, balok kuih palang. Te samosa jong phi lei. Te dih sha shuwa. Continue biang ïa ka. Dih sha shuwa. Da ka Lord Alto. Dei Alto, Lord Alto. Tang dih sha shuwa, continue biang. Te paralok mynta ngi la poi sa kawei ka location mo. Ta ka Kem Dwijiri Waterfalls na kem te nang pronounce la ka dei. Hapoh Google thom tai Dwijiri Waterfalls ngi la poi te ngin ïa peit kata ka waterfalls ka long kumno mo shane. Ta ka ksha. Nani. Te ngin ïa parking kali eh shuwa. Te ngin sa ïa shatei peit ka long kumno mo paralok. Paralok mynta ngi la poi ha kane ka Dwijiri Waterfalls mo. Kaba don hangne Udalgiri. Tang ba mynne ngi la diaw ngi ong ba ïoh ka rit. Tang ba, oh, da shong lieng te. Along ma. Oh, ka heh bha. Oh. Tang ba ka long ka jaka. Oh, kaba kynjah ha dei. Pyni phi sha ma. Oh. Pyni na ne. Mo, peit paralok. Peit. Peit. I bang ne em. Peit. Ngi shong sngewthuh ïa hangtei best ha. I kwah ñiom ha dei, tang ba don tang ar ngut pat. Ta hein. Tang ban ïa kiew nano hi, ïa ñiom shane dei. Peit bha. Da ïaid bha bha. Peit. Ka heh bha seh. Peit paralok. Peit ka jingheh. Oh, ni jingpus. Peit. Oh. Bang dei. Chal ïa station neng bi. Ya. Na jan. Oh. Bi, peit, ïoh hap slipper. I bang dei. Oh. Bai te ngan jam na. To bai, nga te ngam nang jngi re. Ha? Ngam nang jngi re. To bai. Best te hangne da leh slide. Ya, best kan te ïa noh, ngin ïa leit noh ka journey jong ngi dang jngai. Ngim long re ba ngin muja tang hangne. Ka dei ba kynja. Kynja ka dei. Kynja ka journey jong ngi dang jngai bha te. Te mat kane ka video ïoh ka kut noh hangne ne ïoh ngin dang continue ngim nang ban dang. Lada ka kut noh hangne. Sngewbha ban sa ïa peit ïa ka next video ba jong ngi kaba ngin sa pyllait. Hat kata ka next video te ka la long beit international kan. Te mynta te ngin sa ïa peit la dang dei liong no. Hooid. Ini jaka nang dei ha Assam, India. Hooid. Te kawei ka long ba katu ka Dwijeri waterfall. Lada phi ïoh peit bad phi ïohi ka long kaba itynnad bad ka dei ka wah. Ka wah bad ka don kawei kaba long slope kumtu kein. Te ha kane ka slope ki shait leh ïa ki briew sliding. Oh. Katu kaba ngi pyni ïa phi mynta leh sliding. Ja aïu pat kumba phi tip hi mynta te ka dang dei por ju dang dep slap. Te ka um ka green kein kumtu. Jyrngam. Um ka long jyrngam. Ta ka daw hynrei lada phi wan por tlang ba duna um kumtu bym slap. Te ka khuid hi. Ka la rangad, ka la rangad ban ai tlan. Hangne te long best ha pat dei. Hooid, long chill ha. Chill ha. Bad ngim da shit than hi ruh mynta te la. Bang dei. Da phi peit ïa nga ïa kaba mynne bad mynta ruh la kham peit. Da phi peit ïa nga jong phi lei te. Te paralok mynta ngi dang shu dep mih mo nato napoh waterfalls ba ngi pyni mynta. Te mynta ngin leit sha kawei ka jaka ka Getsi man-made forest te kata ka dei hangne hajan hi ha khmat ka jong nato na, nane na waterfalls ban leit te 6 minit ei kan bam te mynta mar shu mih harud surok ngi ïoh ei Peace Pagoda mo. Yes, pagoda. Mar shu mih nane napoh waterfalls hi ngi kynduh ngi ïoh ine Peace Pagoda te, ka long pynkhring pynitynnad bha mo ïa ngi namar ba katto ngi la shang ngi shoh bieit bha ine Peace Pagoda. Khamtam ïa hap ha. Te mynta ngin pyni sha ma paralok. Ini sha-on. Kong sha-on ne. La poi Bhutan te? La poi ke. Ha, peit to. Bhutan India kan. Te paralok mynta ngin leit sa shai. Sa shai, biang. Getsi mini. Getsi man-made forest. Ngin leit peit kai mo, shatei ki itynnad ne em. Te sngewbha sha peit pynkut ine ka video bad sha support ruh ïa ngi, dang ïa support shuh shuh mo. Dang pyni shuh shuh ki jaka ba itynnad itynnad. Nang ïoh energy nga ban ïa kane. Chal. Ka lynti se u. Wow. Wow, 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 wow. Kane kan paralok ka jaka kiba ngi mut leit. Kane. I. Te chal se wut kloi se. I lum Bhutan. I paralok te. Lum Bhutan itynnad ne em. Eish. Da ko poi noh de stai. Chal. Te kane kein paralok kata ka man-made forest mo kane. Tu la ban i hi peit i ting i tnat. Te jingshisha i dang pynman ka dei ka resort i mo kane ka ïing. Tang ba ngi lap ïong da dei ka resort ngin sah noh hangne namar ba ngi la thait palat. Tang ba ynda ngi la kylli kane ka dei ka forest camp mo, kaba sah ki bad ap ïa kane ka khlaw. Te phi i ne ka khlaw, pyllun ne ka khlaw ka jingitynnad. Peit shi syntiew. Ïa ini syntiew. Ha? Compare dei. Right? Compare em. This for you. Thank you. What will I do? You have to put somewhere. And you know where. La tymmen dei la hap sniew. Te la jan ïoh khun. Aw. Nano. So cute. Thank you, babe. Welcome. Te phi la i ne ngan pyni ne ka khlaw. Phi itynnad bha. Ki mat ki mar khlaw eh ne ki dang don hi tharai. Kat kane ka jingrben ne ka khlaw mo. Kin pyni phi mo ta paralok. Peit shi ne. Peit. Rben ha. Khlaw te. Oh.